Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka sngi Thohdieng Bakhuid dei ka bynta kaba khraw tam ba ki paid riewngeit ki hap siew ram siew shah ïa ki pop ne ki lait ki let ba la leh bad pun ha ka dohnud. Ka sngi Thohdieng Bakhuid ka dei ka jingleh niam lynti diengphna, ka long ka jingleh riewblei jong ki paid Khristan satlak ka pyrthei. Ka Vatican, ka nongbah jong ki Khristan Katholik, ki la leh niam bad burom ïa ka diengphna jong ka jingsiewspah ïa ka pyrthei namar ka jingaiti U Jisu U Khun jong U Blei halor ka diengphna ha u lum Kalbari. Ha nongbah Shillong, ka jylla niam bah Shillong ka la pynlong ïa ka jingleh niam bad jingmane ïa ka diengphna bad ha ki shnat niam baroh. Ka shnat niam Pynthor Umkhrah, ki paid U Blei ki ïashim bynta ki puson ïa ka jingshah shitom bad ka jingïap jong U Trai Jisu Khrist halor ka diengphna. La pynbynta ïa kane ka jingleh riewblei bad mat puson ha ki 14 tylli ki jingjia lane ki jaka ba kongsan ka jingim U Jisu naduh ka kper Gethsemane shaduh lum Kalbari. U nongsharai rangbah ka shnat niam Pynthor Umkhrah, u Sohblei Lawrence Nongkseh, u la long u kongsan ban leh niam ïa ka diengphna bakhuid. Shuwa ka leh niam ïa ka diengphna bad jingdoh ka diengphna, ki paid U Blei ki la shim bynta ki 14 jaka ki kynthup naduh ka jingpynrem ïa U Jisu ban ïap, la pynbah ha U Jisu ïa ka diengphna, ka jingkyllon U Jisu ha kaba shisien, U Jisu u ïashem bad la ka kmie ba sngewsih. U Simon u ïarap ïa U Jisu ban bah ïa ka diengphna, ka Beronika ka ai rumar ha U Jisu, U Jisu u kyllon ha kaba arsien, U Jisu u kren ha ki kynthei Jerusalem, U Jisu u kyllon ha kaba laisien, la loit jubor ïa ki jaiñ U Jisu, la sah narphna ïa U Jisu, U Jisu u ïap halor ka diengphna. La pynhiar ïa ka met U Jisu na ka diengphna bad la tep ïa U Jisu. U Sohblei Lawrence, u kongsan jong ka jingleh niam, u la dem pyllup ha khmat ka diengphna U Khrist bad ai ka mat puson ha ka jingpule ka jingshah shitom jong U Jisu, ha kaba U Jisu da ka jingïeit u aiti ïa lade haduh ka jingïap na ka bynta ki pop ki sang jong u khun bynriew. La pynkut ïa kane ka jingleh riewblei da ka communion bakhuid, ha kaba da ki hajar ngut ki paid riewngeit ki la ïashim bynta ha ka ïabam ka ïasip ïa u kpu uba la pynkyntang, kaba long ka met bad ka snam jong U Jisu Khrist.